Bon bha ki bakalinga ya kane ko ke jingkali. Balai ken kasnong ka ba bon tangki kristan kalong kasnong ka ba dapda ka jing sniu. Balai ken ka jella jongi ka ba nyo po saw persen tangki kristan panban kalong ka jella ka ba dapda ka jing dom. Kumba ngajoong piman lagi por kamnele ke ka ba ki beru ki ong Henry ke ka ktin jong blai ka dan manong ya ka tangin shim. Namaru tau mensem jong blai ha ka jing jongi ula lip. Kajinya keren, kajinya connect jongi bat ublay. Kalong kum ke toko phone. Kabangim jupundon kam syuk mentah. Henry ngini banas ngau ba ngiya keren bat ublay lengba jong uman sim. Kumbang ngiya keren bat kito kiba jengai nangi lengba ke phone. Kum taruh ngini ban connect bat ublay lengba uman sim bak hoj. Bat ladang ngimle kum kamut ngilang ngop hakapop. Bat ladang iyai daka jing berkhat lade nginam yo ya uman sim. Pelatiasan Henry ka ong kum ni. Henry nga ong tu yai da uman sim te kumta pin om pendep ya kata ka jingkwa jong kado kata ka jinglong jong kado bar ka jinglong kibasnu kimla bancengai nangi kadba ginang im hasla jong ne perthai ngila bancengai naka tang hadu bangila don bar ujisu kidon arteli kimensim kibadon hajan jongi barabor kemensim jong uman sim bakhoj bar kata ka wepat kalong kemensim jong uman sim bom khoj bar kini ar kiele iwe ya iwe bantan ya pi Henry ublay uai hangi yaga mon ka jinglai loit banjit unam pun boringi kada khot ka bakhat niau ka ongkum ni namar kata ka do ka kwa mar persya ya umen sim bat uta umen sim mar persya ya ka do namar kini kia mar persya kad ba phim yo le ya kita ki ya ki ba phi damon kada khot ka bakhat phra ka ongkum ni Henry lada yalami phi da umen sim phin longru hapo ka hukum kendiat ementa tungin pai syakita kemensim bom khoj ka gospel u Lukas kelanong ka khatway kada khot arpu saw hadu arpundru ko ongkum ni haba uta mensim bom khoj umi no na umriu ka jingkeli kalong balai ken umi pilapan keli namar ngilong ke kristan lapan baptis sengi da mensim bakhoj bat kumbang ong ipi mene bakini ki ar kemensim kimla bandon haju kumbang ngimla ban yo ya ka jingshai bat ka jingdom ha ka ju kapor kum taruh kini ki ar kimensim kimla ban ngedon lang bat hakata kapor la yala mengi da umen sim bakhoj ngin pule biang ya kini dekhot une umen sim bongkhoj une umen sim bongkhoj haba umi no naga jingim jongi uyaj hakijaka rangkhiang ong katin jongble uda wat ya kijaka shong thaj te shem bat un ong halde ngan lek phai shalayeng nakaba nga la mi no Sngoma atau mensim bakhoj uang ngan lek phai pat shalayeng namar ya usoitan lasna hakadur jongi ukam ya kamet jongi kum ka yeng jong ka bagi serem kum ngi ula ban long uba bahabru kum ki angel uwat ya ka jakari dengan Henry umyo bat uan phai biang shalaka jong ka yeng naka jaka ka ba ulami usoitan ula kam ya kamet bade ka mensim jongi ka bade ka jong uhi his own legal property ong shushu ka ktin jong blai hagar khot ka bar pusan haba ula wante ula shem ya ka bala sar batla bu bej ya ka jingbo bun sin ka jia ha ka jingim jongi bangi pediang ya uji su ha ka jingim jongi usoitan u pet no nangi bon nangi ngimi na ka long yeng long sem balong kristan snong jongi ka long krisnong ka badap tang ki kristan par usoitan u mi no na ka met bat ka men sem jongi ilastang ban im ka jingim ka jinlong ka babej la asar khoj ya ka mensim jongi la bu bej bu renti ya kita kitar hapo jong ka mensim jongi mat ka jingim jongi ka long ka jingim ka babej ngilej sya ka jingya seng ngilej sya ka jingya salok bat ngi iwe ya iwe bat kumbang ong ipi mene ba usoitan uwan da ka bor da ka ba kedia jubor bat hateng uwan kum u angel upen syoyangi bat ngimtip ba udai usoitan kada khot ka bar phandru ko ongkum ni anda kumta ulait no bat ushim lem bat usa henyo ke mensim ki ba kham paman bania uhi bat habakila rung syapo ki syong ki sa hangta bat kata ka jinglong ka bak hadu jong uta ubriu kalong kham sniu ban ya ka ban nangko bat haba uyo i balasar khoj bha uni usoitan hadin bola syang syerum syeneng uwat ya ka jakasyong umlap bat kumba ula kam ya ka met jonga jong pi kum ka yeng jong uhi usoitan ubalami na ka met jong pi umla menrung hanga usoitan badon hapo jonga umla menrung hapo jong pi ukam ya la ka jong ka jaka
Bat haba yo jaka ban syong ban re tengan wan pai biang syaka men sem jongi. Bat haba ulo yo I balasar khoi bah. Henry haba yo I ba utau men sem ba khoi don hangta. Hangta ulit bat khot sa henyo tuli ki men sen ki bak hams nyu ban ya uhi. Hatang haga jinglong jongi kum ki briu. Haga jing ngau sarong, haga jing ngau delut ya kita ki eki bangi le haga jigim jongi. Ngidang mut bakalong ka babaha. Pan ka dei ka basniu. Akan mau kuno bon bah ki syakri jong ble ki balong ki nong yalap menshwa. Henry haga jing ngau sarong kim ngau thu rung no tau mensim bom khoi hapo ka jongki. Menshwa maki ki belet nakawe ka jaka syakawe ka jaka nakawe ka long yeng syakawe ka long yeng. Pan yalap ya ka ketin jong ble. Henry mentah ki langop haga basniu. Dena kata kadau ngilap bonsen ya kani bakalong yeng ke long sem ke balong kristan ka snong ka dap tang ke kristan ka dei ka snong ka bala sniu ba. Kasnong kristan kebala mana ombit ban dikiat Henry lajan haman laki long yeng kristan ki don satang ki nong di kadau ka long namar kete ka bang lai thui phi mene ngilap bon bha ki long kristan jongi ki long kumta ka yeng jonga ka yeng jong phi ki jot namar ka ne kadau namar usoitan haba ummi na kamat jongi bat wan pai biang bat haba wan pai ura rengkat sa henyo teli kita ke mensim bom khut bat ka jinglong ka bak hadu jongi kalong ka bak hams new ban ya ka ba menchua ka ketin jong ble ka ong ka jinglong ka bak hadu namar ubriu hisen ba uta mensim bom khui larung arsin hapo ka mensim jongu kalong bhayu ban kala sajisin piang kani ka jo ka jia ha ka jella jongi kumba henyo posau point san pu hundai person ke de tang ki kristan tang ba haka ngilap ya ka jing sniu ki ba harukam ke kadau ka de ka ne kini ki artli ki mensim bakhoi bat mensim bakhoi kata ka mensim bakhoi kadon hajrong bat kata ka mensim bamkhoi bat kadon hapo lada pikan mau ya ka gravitational force to ong balada ka no ka tiar ka badon hajrong lada pi pelat ya ka lada pi ya ka kan hap syapo kaju kajia yangi lada ngi pelat ya kata ka jinge de bat mensim bakhoi tang shisakan ro ngila hap kata ka jing hap kan slam kambam por yang iban hap lara pi pelat ya kanu tiar nakakti jampi haka tu ka kalimar ka bakilai tang sisakan kala hap noi kum taru kat ka mensim jongi larang pelat ya kata ka jingde bat utau mensim bakhu tang sisakan tang si kalimmat ngila hap no haka jing pen syoi jong kapop pajong mensim pom khoi te kum no ngila ban lat nakini ki mensim pom khoi ka sithi syakinong rom pra lanong rekod ka nang kongkong kum ni namar kata menta omdon kata ka jengpen rem ya kita kiba ha ukris Jesu bom yat kat kom kado Henry da mensim namar kata ka hukum ka jong mensim ka jingim ha ukris Jesu kala pelai yanga nakai hukum jong ka pop bajong ka jingyap kumbang ong mene ka law of gravitation taru kata ka law jong Jesu ka bayai bat scam ya ka jingim jonge tadah ngi sno bat uman ki kalimat haga jingim jongi uta mensim bom khoi yo lat bandrung haga jingim jongi lada uwan unyoi pakai yeng kepala sar khoi pha kepala bu bit la bu renti bat unyoi ru ya mensim ba khoi ba syong hangta udon hangta hapo jong ka mensim bat ka jingim jongi not shu bandrung ka jing kali kalong kumno ken ngile ya kata ngidei ban yai pen thamai bor yelade ne ka proses jong ka jingkala kamlong kata ka bangi hapan let tangkisen labiang Henry ngide ban yai pen ken mau ilade man ki klimat ha ka jingim jongi banginde ban im da mensim pen ken mau ilade man ki minute bayangi la sai khoi nakapop aman la ki minute haman la ki second ha ka jingim jongi phimut ban sakama pen ken mau ilade yanga la sai khoi bat la da pi ailat ya uta break bala sa ha ka jingim jongi bar u Jesu pakanam scam tang si kalimat roh haga jingim jongi ngin sahab no kata kade kalau jong ka jingim kasithi syakenong galatia kalana ka baar takhat ka banang kong kumni amar nga da ka hukum ngalayap ya ka hukum bangan yo im bat uble asa narkna lem yanga bat ukres ban nga im Henry omshu manga Henry ukres ken uim hanga berkata ka banga im menta hakado im da ka jingit ken kabaha ukon uble ba yanga bat ubala IT no ilade nakmenta jonga kene ken ka jingim ka bathamai ka ba ukris Jesu ula ai hangi ka jingim ka badap da ka jingit
kumba u Jisu la sya ya ka jing sya ka basyar khe yang iru la sa prek bar u Jisu wat mut bangi long ke Kristen ban long ke basuk namar yangi la sa prek bar u Jisu kumta ka jing keli ka long hang ne ke e ken ka bangi de ban le khnang bakata ka imlang sa lang jongi kan ke imbiang ko ki samla jong ri bar ka jai ben ru jongi ki khon jong ble ngim de shu ban khemi nanti bakiwe kan kela ringi de ban kela shwa nalade kam de ki imlang sa lang jongi ka basnyu de mapi de manga ki basnyu pasong hapi hadin ba ta mensem ba khoi ula sar ya ka mensem jongi hato pidang alat biang ni em ya ta mensem pom khoi ban rong hapi kiwe kimla ban le e ro em henre dalade hi bat kumbang jo man lagi por imme kata kajing im le ya kata kam ma philong kan nuksa ka babha nak banta jong kwe ngin sa kan do pi hakwe pat ki video nakam ta ka borom jong ble amen bat amen